Kadon kegentin ke baong utli habang inang ban keren ukam tiang ya kangam habang imnang pat ban keren ukam ketang arsya ya kisongam utli udan rukabor ban penbha bat udan rukabor ban penjan udan kabor ban peniit para beriau udan kabor ban penmong pensusi para beriau kalong kabas ngusi hagane ke election kabamenta namar kikdien bangi keren la syupadia kitliet klem baywai hadu ba dan shu kajing ya perkat lem hadu ba dan shu kajing sngau ladangan keren ya kini kikintien ke ei kabanja ke ei kabaki weki basngap bat ki basya keren hadu kin mong ni henry tang na kajing shong shek la shu ya penmi kikdien ki balai pau jaj pau scare ki bom smutenat ban sngam habang ayo ya kawai ni ke video ke baong Kristan kanam Soitan kakam kumkini ki jajing keren kiladap da jing sngukya shisha ban perkan hadu katno kata ke shongshit election hadu bakak dien ke bangi keren bat penmi kan dan shu kano ke jing perkat bat hadu katno bangi keren sendan ya kimat ki bom dei ban keren kumkini ki jajmat gila ban kata yano reyano kini gijat jingkren gilong klem akuar haduk kata-kata ladang ia pai sekalong beriu man beriu naga wei ke kam kabom dei ban ya keren ngira pat daga wei pan kamlong kabadai pat kalong kababakla jur naga jingkren election kan kata ya ganyam lakalong ya ganyam Presbyterian lakalong ya ganyam Katolik lakalong ya ganyam Kasiten Rai ne ya kino kinyam haba ong kanyam kadai halaga jong jingan bat na ke election kam deiru ban kata ya ke shnong ya ke ying kesam ya ke kamkur kam kha bat ha ke election kalong ka babakla hadu kata-kata wat ban keno ya ke personal jong candidate shu ai nuksa menta lada candidate udai ubam dan kemat tang siliang henry uyale election kalong pat kababakla jur lada haga jingyalap election ne haga jingya kershan ngin keno wa udan khamat tang siliang umla banlong MDC lane kandon ga jingduna banlong MLA kumta ter kane kade ga jingkeno kabai shimat ngimla ban kata ya kata ban naga liang ke election ru kadon lagi jong gi kendan ban betha bombet ban le ya kata Henry haga jingyalap election kajing ya kershan election menta ngai ba kim da don jing ken kim don jing salias ban kren wat ya kita ki bom dei ban kren da ka ba ben ba kho ya ka long rin yang ha ga jaka ban ya kren ya kimat ya kren election kidon ki jingja na ga jing yalap election hadu ba kawan ra ka jing yeshun bar ka jing ya gaja wat habaya kendu halenti hasurok nimlong ban ya kren shu lagalong marjan ban lagalong ru hak para shnong para tau kane baro kaja nakatau ka jingya palat ka kdien hak election yamong iwei bar kia bitar iwei teng isen ye ki pai ba hak por election ki candidate bayele persya habaya kendu ya ya kublai ya shimpa jut kti kat baki nong kershan pan lakum ban ya lempat ya penmen saw haba kendu halenti senken hadu balas ngau jili ka kentien ka jingye ban ka jingye keno haba sengam Henry lada on ya wat pat ya ka dau tenrai balai kilong kunne ka dau tenrai kalong ka election kalong ka bas ngubi hadu kata-kata lada ngilong kunne hatu ka jingshong shit ayu hadu katne hadu bakadakta ya ka buram ka ijat jong galong renyang ha kalong beriu man beriu klem perkat shu tang na ka kam ka basisin sansnam ngile pat kum kata ka kam ka bangi imja baro silenter ka jing to dayekan mau hadin ke election ngi haban trai shitam kumju kumbangila trai man gasngi ken mau yo pimot lada job u candidate ubang ngi kershan uba pipi kershan yo pin om dan kam ban treshu ki MLA ki MDC kin omla ban besar yangi baro sansnam
namar ka kam jongki kalong unong mi khamat om unong besa yang abat yapi di parlok kumta tu daya pensyong nong rem bin pa bin ya kene ka kam om ban chule syong shit tang hakapor election hadien baladep kut ke election sya ei ka lawe ka jangpi Henry sengosi pat ban perkat wat ki long kmi long kpa ki balat temen ki ba om Islam syuk bandang sa pertai kidang ya emlang kidang ya ngop lang ha kene ka ju ka jing yele syong shit kumbalong ki kena samla ki badang arpau arpwes nam kumbaong kiru temen dang kluit kesnam i penban dan kiru temen ki bakam kluit banya ki samla ru ha kapor election ha ki we ki kam lada ong ban lek tang ha ga jing ya brio ngala temen pen ban lada ong ban lek election dang long wat ban shat wat ban bentiu wat ban ya ben beriuru umjo nakata kadaw ngawan ra e gene gamat nyimdei ban chule tangdap dan kam banda perkhat binya bha hadu kan no kane ka benta kalong ka badan kam menta ka jing penlut palat ye ka por ha ka balek ban sngap ye ki election jinglet rally hadu ka ta ni em ye ka yo ka kat ka jonga jang pi ye kata ngam batai sengutu laga jong kabor Henry kabanga kwa ban ong kalong kaktian ka thliet de ngadan kam ban penken maulam bakum kito kamlong kabadai kum kito ki bangalayo i namar ki penmong palat palan umta ka jingkerchan election ngila ban kerchan yano ubangimon ubangi dei ban jit hakata kamon gajengi tang ba kamlong kabadai ban ben ban kho deki kentien ki ba penmong wat ye ki weipat ki bam ya kershan ringkat bat ka parti lane ya u kertong jongpi namar uwei po uwei unong shong shnong jong ga jela mikalaya wat hari India udan ya ka hok ban em ka hok ban jet ka hok ban terei kene kalong ka jing ya kentulang kublai shibun